Ni pediang subhai fi baro ki para bangin agani kapor ki dekhot ke balang kumju ru ya fi ki para bangin ki ba dan ki weipat ki balang ki ba jiawan ban ya mani lang mat ni kum ka balang hang ni ban sakri yo tribe o blay ni aingu yu blay bang yo kum ni sasien pat kalat bagi yo ban ya senglang ha ka kerteng ke jong tribe jisu limba jong ni ga no phai sngi ini duai ni aingu eme try namar ki jing snei ki jong me bakum upai lang u jong me pli pat ingi sekawai kalat bagi nyok kum ni ban ya senglang ha ka kerteng ke jong try jisu mangi ye ki ba me mala khot a try ba pedeng bagi dang long ki ba pop pedeng bagi dang long ki briu ki ba do jingkermen ki ba mdan Syuk kanu ruat try ka hok haladi. Mela khot iki bakum mangi kanran. Bangi nyok ban wan hajan jome. Bangi nyok ban long ki ba syakri yeme, ki ba mani yeme. Bat bangi nyok ban long ki khun ki jome a try. To ker khu kanrat yangi limbaju kani kapor na do ka sedang jongka. Hadu ka bawai ka jongka. Baki ki bangin sayo nakaktian ka bakhuat ka jami but ki ba me madan hi try nakabanta jongi kum kita ki ba me malakhon bangin la try ban mahat iki jingkar khu ki jami to sngo ko pai ki ni ki jingkar pat ki jongi na banga pani ki ni haka kerteng ka badan botam ka jong try but unong pnim ba ye jongi Jesus Christ amen pengin ye beteng daga bangin Irwai ke jingruai ke arspa khandai fuar na ke bathamai ke jingruai ke arspa khandai fuar na ke bathamai haba atrai ki kam jome nga perkhan kadno nga dap da jinglengo bakhrau nga i ki khlur nga sngo jingriu perthan ke leng saudong ke bor jome ke pau men sim jonga tu yaro yo trai melong bakhrau men sim jonga to yaro yo try melong bakhrau inyer wai bro stoutly ki khon ke jingwai ke ba arspa khnai fuar but life fuar na ko kot jingwai ke ba khamrim trong ngã bờ ngát nô ngã
hakani kapor ngan penpulih pedang jungi katuk ni ki dekhot nak ketien ke bekhuat ke jong ublay bangila bansyam nak kitab Jeremia kelenong ke balai huai ke dekhot ke balai na Matius kelenong ke bakhat huai ke dekhot ke bar fufra hadu ke bakhat du wat kum juru nak ke siti siginong rum kelenong ke bapra ke dekhot ke bar fufra hadu ke balai fo kentien ki ba ongkum ni laslam utrai ulami pau hanga uda ong sisya nga iet jepa daga jing iet bom jukut namar kata daga jing la iet ngan ring jepa Gospel Matius kelenong ke ba arfufra ke dekhot kelenong ke bakhat wei ke dekhot ke ba arfufra hadu ke balai fo Tuan hanga pi baro kibathaj bat kibakia ke jingkin dengan penjam ya pi to sim ya ke lingkor jonga pi to hikairu nanga nabanga ubalului bat ubarit ru hakadonot te fin syam ke bajak thaj hakimen sim jong pi nan puliru ik dekhot ke ba ke balai fo hoj naba ke lingkor jonga ke long ke bajam bat ke jingkit jonga ke basting ke sitis kinong rom ke lenong ke bapra ke dekhot ke bar fufra hadu ke balai fo bat nyetip ru baki ake baro ki trailam ya ke ban pen bha ya kita ki ba it yo blai ya kita ken ya ki balakhot kat bakum ke jing thmu jong u namar ya ki ba ula itho lupa ula thmu lupa ru banlong ki basidor ken bat ke dur ke jong khun jong u ba unyo long ubala khaning kong pedeng ki babun ki para bat ya ki balo ula thmu lupa ya kita ula khot ru bat ya ki ba ula khot ya kita ula pen kesan ru te ya ki ba ula pen kesan ya kita ula pendan berom ru tu ubleun kerku ya ka bapuli bat ka basya skor na ka ketien ka bakhuat ke jong u tonginya doai sasisian pan ku kpa jungi bahabneng ngiwan bandam bangu ban mani apo kis lajat ki bakhuat ki jome na ba melong ublay jungi utrai jungi ublay jong ka beneng bat ka khando baro ublay ubla penlong ye ki baro bara try ngilong tangki jingthau ki jongmi ye ki bome mela isnei mela khot ingi atrai apdeng ki jinga lenti jongi hakani ka slakhndo bangin yo ban itho yeme lingbau khon u jongme ubla khamar wei utrai jisu ye bome mela pha khnang ban lingba jong u ngila ban wan shame ublei ubla thmu na do bam jukun ban khot yengi sekani ke jing ting khun sekani ke jing iet ke jongme sekani ke jing kerkhu ke jongme banginyo ban long ki khun ki jongme atrai ki banyo banta na kata ka hima ke jongme ki banyo pateng na kita ki jing kular ki jongme atrai ya ki bame malakular ha kita baro ki bala khot dame atrai bat ki bala sngoru ke jing khot jongme bat ki la wan ru shame try ngimdan ein ladi bangin so sarong remi ubala isnai yengi bamela suspa yengi naki pop ke jongi lengba ke jing syayap ke jong try jisu ban mela ahengi ke jing im bam jukun lemba ke jing mi pat ke jong u naki bayap bangin yo ye ke jing kermen ke ba im matrai bangin angla ban beteng ni ke sna khando ban yat lengba jong ni ke jing im tat hadu kata ke sengi ke jing wan pat ke jong u haba u un sawan ban sim kentino ingi haladihi bat bangin yo ban long bat u jiunom la jiunom drawing aingo eme namar kini ki ki ba phla ki ba bae ki ba mehim la panja ke jing im jongi ngi ki briu ki mum simdan jingkermen
try bat ki badu iki baro na ka bor jong hi try bubha kani ka por ni wan ru ban aingo eme namar melasing kani ka balang hang ni halom siap try ban nginyo ban long upai lang ujong me kan ran upai lang ubah kodor ujong me ubah kerpang ujong me try lembat upai lang ujong me hakaleng setlak ka percaya try banginyo ya kaban mani yeme hakajing light lut atrai lah pedeng kijing ki babon ki bangyat limba kini gesngi rei ngidang yo mat igani kijing light lut ban mani yeme lah kalong haki yeng kisam ki jongi hakabajar-jar atrai ne kalong hakabapat ba kumni kum ka kenhun ka jome haki jingeseng ki jongi kanran ni aingo yeme atrai bamelapen khia yengi naga jingpang jong ka pop atrai mangi ki briu ki bala yap no ke jinglong pop ke jongi nrei mela pen khia ingi nang ta kan ran mela ai hengi ye ke mensiem ka ba im atrai bangin long ki khuan ki jong me ki ban shakri me atrai ni aingo emeru trai namar ke jing pen khia ke jong me ye ki mat ke jongi bala ha pedeng ke bangin hap ne kendo ye ka jing hiar jong ke jinglong jong ki met ki batlot ki jongi nre troy na ka por si ka por rengkat bat kani ka jingkular ka bamel ai ho troy jisu nyo mat ye ka jing pen khia ka jong me troy na ki jing do jing kerman jongi ha ki por ki bangela yo ye ki jing sitom ki bajur ki met ki jongi mela isne troy ban klipat yengi banginyo ban long kumne ka bangilong ban ngi da kerpat ye meru troy to long rengkat lem bat ki para bangit ki jongi atrai ki bamat ki jing sitom ki khonmet ki jongi ka ni kapor bakiru atrai ki ni i bamedan hajan jongki baka ksangti badan bor jongme kama melakular ki jing pen khia daka snam ka jong trai jisu trai ki ni amat ki jing kta ka jongme bat ki jing pen khia ka bapura ha ki khonmet ki jongki bana ka menta jong ki paraman siam jongi ru atrai ki bampat mahat ye kani kajing pen khia ke jome ka mensim ke bala yo no ye kata kajing long ke bakro ke bapang namar ki pop ke jongi kanran ai snai kanran ban pen sngo ban ye syam bat kita ki paraman sim ki jongi ki bampat yo diang ye kani kajing pen khia ke jome ke donot ki jongki kanran ha ke mensim ke jongki bakinda yo atrai ye kata ke bamalakular ye ki briu baro atrai bakat kita ki bawan syok khuan ujong me bat ki ba priang yu u ki nyo diang ye kani ke jingpan khia mat bat man se matrai ban ngi aingo emeru trai ba meker shaningi hagi jingat lenti jongi ki ba man kesngi langi long tang ki brio trai ki ba dap de ki jing duna ni dap de ki jing bomla atrai bonsin nrei ke jing ai ke jong me ka ba dap yang ngi kanran meker shaningi ban me lamingi naga wei ka jingjam sikawi nyaingo eme naga bentang ki longyeng longsam kristan ganran hakaba ka kerteng ka jome ngidang yo ban yo sngo try ka ni gisngi apdeng gisngi hakaba ka jingbom reu blai bat ka jingklat yu blai ka don saurong jongi ganran nrei nyaingo eme baka kerteng ka jome kadang yai sawa haki longyeng longsam ki jongi ka balong ka kerteng kaba aiman semingi ke kerteng kaba pensluringi ke kerteng kaba ahingi ke jingjob banginang la banyat tersiter ha ke jingim jongi nyaingo emeru try namar ba me iet ye ki jat ban reu baro jong ke perthai bad hado menta try medang ye khot dakani ke ju ke jing khot kuman men khot ingi try me khot ye ki breu baro klam danyo ye ka jat ban reu ka jat ktien ka rong sni do lani ki wei ya ka kerdan ya ka spa ka phau ni ki wei ru try nre me khot ya baro kat ki ba kloi kat ki ba mana try ban wan ban pediang yo jisu ban mat iki jing kerkhu ki ba mela pen khre na kam ta baro ki to ki ba pediang yo jisu try to isneiru ban kerkhu ingi kum ka balang haki jingai lenti jungi ki barang dei banya nang ni sekhmat to pen khre ingi atroi na ka wei ka singi se ka wei ba ka jingnya dan banta jungi kum ka balang ka
balong kemet ke jong try Jesu. Ngi ki balong ki dekat jong kani kemet. Bangila banya trelang atrai. Kat kum ki sap ki phong, kat kum ki jing ayu men sem ki ba me mala ahingi. Banginang la atrai banya trelang. Halala ke jong ke benta ke jing khot ke ba mela khot ingi kan rat. Kenang ba ke balang jome, kenang yok ban san nang roy. Sekata ke renyeng, ia ke ba me mela dep jiet atrai na do bam jikun. Bahkan long lit kurim ke jong try Jesu. Bamangi baro atrai nginyo banya dan benta hakata ke sngi ke jing tho syong kurim ke jong ukhon lang brot jong ublay. Ko pa it mi ya ke jing bomla jong ki babun. Ndrei inget scam baka jing don ke jong me atrai kan penla ingi kan ai boringi banginang la banyak seprang. Bada try yarap ingi ya ke donut ya ke mensim ke jongi ke jingmat jemperkat jongi bangin kut jingmat atrai ngin yo ya ke jing temu ke baskem apa ki donut jongi atrai bangin beteng banyak rengkat ban mi atrai lagi bor jong kan ke perthai ki tan ki persyang ban ringpa ban pensakama yang ikan rat sekadiang bat sekaman bangin du ya kata ke molekular ke khamba atrai anda ke ladai ke sengi ke jingwan pat utrai Jesu. Ko pa ba it isnei ban pensat bor yang ngi pedeng ki jing plot jungi ki babon. Tukar khuru kan rat ki babon ki kam juga balang. Hoi ki be dei ban ke jing tei ya ke jing long man se mo pok ka balang. Hoi ki jing pen biang ru ki jing don kam ki babon juga balang. Nadu ke jaka mani blai kani ke yeng ke bamela ai ngi ke balam mela pen kentang kan rat. Bangin yo ban mani me na kawai ke sengi si kawai bangin yo ban penbiangi kita ke jingnon kam baro try ban nadu kani ka khandau ru try bangin yo try ban pendap iki baro ki badang sa na ka benta kani ke jing thiet kani ka khandau dokur khuru kanran ya kawai pagawai ni ki longi longsam ki ba mat iki jing tenjo ki ba khrau ki bangimla bani i try Iba mat ruat try, iki jing snusi, namar ki jingja ki bagi yat lemba. Dari try tu pendap iki, dari jing pentengan ke jauh mensiam jauh me, bat ke jing pensilur ke jauh me, bakin la banyat lemba, kita ki jing tenju barok kenran. Try tu kurkuru ika badang sa, jauh kini ke jing mani ke jing syakri ke jauh ngimi, nabangi pani kini barok. Haka kerteng ke badan bortam ke jauh try, bat unong penimbi jungi, Yesus Christ. Amen. Dia ni kapor inyo sngau ya kijing ikam jong kapalang. Ini ki long ki jing pen bana. Ka jasangan thai ka long tang suai ka ni jasang inong kran ilang kong khamti meres thaba inong kran ha ka jasang jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por sauji ilong teman masan FM khasentiu i jasang dong ha ka por san chiteng ha ka dong lom siap mingi ka jasang long yeng ji master shamphang lartang inong kran ilong teman masan JR Sokme Agadong lom si apdeng, kaja sengkalong hiyeng jeng Mrs. Maybelline Maulong, inongkran ilang Master Bidon Man. Agadong lom si ap semi, kaja sengkalong hiyeng jeng Master Delbert Patau, inongkran ilang Reverend P. Maulong. Pasay kasingi kaja seng duay sedang banay, hakapor nriw siteng, ban pulis sedang berduay ilang i Miss Elbina Nadon, But inong dua hadian ilong Mrs. Sisilna Maulong. Aga miet balang kata sautarek in yo ya ka jingkran lamprang ya ka team ka baong ublay ulong umau siang. Ban pulis dang badwai ilong Miss Joyce Bet Sotun o inong kran ya ka team ilong teman masan FM Kharsentiu. Ka Bible study jong ka balang kan long kumbay julong ha ka sngithok dieng hangni hayang mani ha ka por Nyo baje.
Hakani kasi sejan bat kasi utrai nginom don jeseng hakabalang, lamar bakan don ke jeseng yalam, jong ka pentom kra district C Union, hakabalang Presbyterian Godfling, ka program lengkot kalong kumni, haka nyau tarik, ke jeseng kalong hakapuan rubuji, inong yalap inong irabren pi maulong, haka singi utrai, haka jeseng ke basipau siteng mastem, inong yalap inong irabren Richmond Solang, haka jeseng ke basipji siteng, inong yalap inong irabren MGS Cameron, bat haka jeseng ke baminmiet ketan rubuji, inong yalap inong imasta Kordor Karmalki. Kum kabalangi so komen ban pentip akan ikapor. Bagini ki kun samla jong kabalang. Katai masta binison milim ngam. In pendep ya kajing kintiu kurim. Bat I marba wansa lamin. Hakalai tarik jong November hangni hayang mani hakapor shibaji no faisngi. Ki jingai ngu ki bangilalum. Haka arpsau tarik kilong kumni. Insya penkentang.
Au blai pa ji bab ning. Yai ngoya me na ki ching ye ching snei chome. Yai ngoya me na ki ching ker khu aga ching em ching ku. Ba me long utan rai chung ki ching ker khu chung i baro. Haga ni ka por ki wan rak mat chome a blai ki ni ki ching ai ki beret ki chong. Do ker khu pen kentang iki. Ba ki long ka boban Christian ki kam ki bobon chung ka balang. Dang yarap pat ker khu yengi wei pui ku try bi laban ai shi ka kam ki chong. Snei ringi ku kana. Amen pendan kam ni ki chingem chingi aplay. Nginyai sakhi ka teng chome haki po baro chu ka chingem chingi. Kan mau ngi kan ka por ku try. Habangin sas yos ngoi ka kubo na ka ten chome. Lang bau shakri chome ku krat masan. Ni tep ma me dani e ban kren ap deng chingi ku try. Kren lang bau shakri chome pendap yu do mun se ma ku chome ku kra. E ka bangin yos ngoi kan ka por. Along the shark when Christian Boba taught my kitching him chingy way be way. Yalaming kanikapor, but kitching shakri barang sa jungi. Hakakatang jung jisungi panikini. Amen. Ini peteng pat da kabangin ruai langi ka jing ruai ka balai spa arhuwe na ka batmai bat lai spa khat khandai na ka bakhamrim lai ariwe bat lai we khandai a jing i ka babat yanga nga pendam laman sim baswai yala jing im nga penpai pat ba haki thoi ka jing i ba kanang plung kanang yar kumta bro sokli ka khot ka jing ruai ka balai spa arhuwe Amen.
ki para bangin baro kat kebangia don hagani kapor aingu ublay ba wibit ya kaban anla yenga ban sim ya gani benta ban keren ya ketien ke jong u ban ngapen pauru ya jing sungu ya komiti balang lembaga program komiti ke bala ibet ban benset rojonga ban sim ya gani benta lengba jong gani por aingu yu bleru namar bakum ka balang inang la banyo ban pensngau ya ketien ke jong blei na ka wei ka por si ka wei apedeng ki jing ki jing kim ki bang ye kendo hagini ki sngi apedeng ru ka perthai ka bang i ber saudong jongi lanang perkhing ya ka jing kren na ka ketien ke jong blei dan reu blei udang udang penyo ikan ni galat hangi bat ki wei ki para bangin sisa abaki iengi ki dap da ka jing i ka ba sngo yu blei ba mangi nang yo ikan ni galat kat ba mangi hemakipan ki hamban yai lemba ki jing ki ba khrau tang ban yo ban kren ya ka ketien ke jong blei hagini ki sngi ngapen pauru ya ka jing sungu junga simet naga benta jong phi ki para bangin baro namta ki jing duai ki jing kerpat ki jong phi ka ba phi kan maulam naga benta jonga lambat ka yeng ka jonga namar lam ki jing Christian lam jong phi ki jing duai kalong ka ba sya ban pendap ya ka jing phet thong ka ba bleu la khot yanga bat ngangit kalong kumju ru ba phi kan maulam ki jing duai jong phi man ka sngi naga benta ki nong sarai jong ka balang naga benta ki dekhot komti balang ba naga benta ki longying long sem bat ki dekhot baro jong ka balang ka balong sisa ka ba kodor khmat jong blei nama dei ba blei yo sngowi ki jing kerpat ki jong phi bangila ban long kumni ka bangilong kum ka balang ni don kam ye ka jing start ni don kam ye ka jing ai ka jong blei ka bor ni don kam ye ka jing elam ni don kam ye ka jing sampang ka jing sothu namar ngilong tangki brio bat khlem ka jing kershan ka jong blei ka bo ai rengkat ba ki jing kerpat ki jong phi ngimla ban le ruem naladehi te ka khubor ka bangadan ban bo pedeng jungi la da sim ka phang pedeng ka deiru ngamtip akanu gorukom ngamla laj nagani ka deiru ka thim jong ka subject balang jong ki jingkran subject balang hakimiat balang hagani ka quarter nadu ubnai Julai hadu uni ubnai bat kata kalong ka jingkhot ka jong blei de ka dei hoi ka thim ka subject ka ba don ka jing mayan ka ba khrau haka nrei ka bangi deiru ban persyang ban suthu ka mut iu ka ni ka jingkhot namar bun ki rukom suthu bun ki rukom i ka ni ka phang hoi kitu ki bala je wan sya ka jingaseng met balang ban yo sngo ka subject met balang la yo sibun ki lumba ki jingkran jong ki sakri ki jong blei naga wei ka met balang si ka wei ban ngada kerpat ingi bat kat bangila kat bo ai bor blei ai por bangin yele ban wan se kini ki jingaseng ha ka bangi sngo ka jingkran bania ya ka no ka phang la ni ka subject ka badon kam ya ka jingim jongi kum ki kristan Di ngapen song no rem ya kani ka jingkran kani ka por sifang ka jingkhot ublei na ka siti sikinong rom ka mangala puli menne sisin kalenong ka ba phra ka dakhot ka ba arfu phra lu ka ba laifo ngan puli biang kini kentien ban ngatip hei ban ngiatip ru ba ki ek baro ki trei lam ya ka ban penbhai kita ki ba it yo ublei ya kita ken ya ki ba lakhot ka ba kum ka jing thmu jung u
Namar ye ki ba ula itu lupa, ula temu lupa ru ban long ki ba sidor ken bat ka dur ka jong khon jong u. Ba unyo long u bala khaning kong hapleng ki ba buon ki para. Bat ye ki ba ula temu lupa, ye ki ta ula khot ru. Bat ye ki ba ula khot ru, ula khot, ye ki ta ula penkesan ru. Te ya ki ba ula penkesan, ye ki ta ula pendan murom ru. Te kani ka kentien khot ni siam ye kani ka kentien, ha ka tu ka khot ka ba arfu fra. Bat ni siam ru ha kani ka khot ka ba arfu khandai, ka ba lai pho. Sorry ka ba hoi ka ba arfu fra. Ka ba arfu khandai hoi ka dan lang tu tenrei ngan ngina pe ka tu ka kentien ka ba ong ya ki ba ula khot ka ba kum ka jing thmu jung u. Bat kum jo ru ka khot ka ba lai pho ni i ba ya ki ta ki ba lo pen ksan ru dei namar ba ula khot iki. Dan ni bu ong bat iki ba ula khot ya kita ula pen ksan ru. Debat ki bon pat ki wei ki benta ka ktin ka jong blai ki ba kren sepang ka ni ka jing khot ka jong blai. Di ka to ka wei ka benta mene ka ba ngapuli na ka gospel Matthews ka lenong ka ba khat wei ni i bo troy jisu hi la demon ba dang don ka ni ka slak ndo ula khot ye ki brio baro. Wong to wan hanga phi baro ka ba mot ye baro ki brio kam thau tang yano ru. Ba u khot ye ki ban wan se u. Bat kata ka dei ka wei na ki jaka ka bangi syam ya ka ni ka jingkhot ka jong blai. Haka kitab Jeremia ni i ka jingkhot ka jong blai ba ula dan lupa ka jing thmu ban khot yu blai yu Jeremia ngamot u blai ban khot yu Jeremia. Nadu ba dang pun yu. Haka lenong ka baning kong. Haka ni ka kitab. Haka dukhot ka basan. Habangam pat penlong yami ka kepo ngala itu yami bat haba mempat mi na ka kepo ngala pen kentang yami ngala thong yami banlong unong itu lupa ki jet benriu. Te kata ka dei ka weni ki nuksa jong ka jing khot ka jong blai ba wat chwa ban kha yangi shikani ka slak ndo. Kala don lupa selendat kata ka plan lani ka jing thmu lupa ka jong blai ban khot yangi. Te aingo yu blai mangam phi menta nginget hau troy jisu ngyo ye ka jing pen em ka jong u namar gani ka jing thmu ka jong blai ban khot yangi. Te kini ki dei ki khot ki bakran shai ha kani ka benta. Pengin nyepet ye kini ki phang jong kani ka jing khot ka jong blai ha ki benta ki ba pher abangi sim na kani ka khot ka barfu fra ka ba ong ye tip ki e baro ye trailam ye ka ban pen bha ye kita ki ba e jo blai ye kita ken ye ki bala khot ka bukum ka jing thmu jong u. Te ka don kani ka kentien ki ba e yo blai ka sno lang bat kata ka kentien pat ba ki dei ki bala khot da u. Te nakaliang jungi kadon chwa kani kajing i jo blai. Te ka khtien ka jong blai ho ngi kham kan mau ya kajing i ka jong blai yangi mo. Yohanes lai khan riu ka ba ngi baro ngi kan mau bhala se. U blai ula i kata katai ka perthai ka momot yangi baro ki brio. Kat bola phano ye lo khun bala khamar we. Bo ei ru banget ho. Awul IT lo khun bala khamar we kat bo ei ru banget ho unam jat shu riu nyo e jingim bom jukun. Din rei habang ye kren pat sepang ka jing i jongi yo blai pat. Teng ngim da kan mau ngim da bo jingmut ye kani ka benta. Rei kalong ka wei ni ki benta jong ka jingim kristan ka badan kam e. Namar ka sedang na kata kajing hukum kajong blai nado ka ba meningkong. Hakaba pula hukum ni syam nado ka kitab Deuteronomy kumjuru ha ki wei pat ki benta ka testament ka barim. Troy jisu pun kan mau biang ingi ha ka testament ka batmai. Hau Marcos ngi puli ki dia ki kentien na ka lenong ka bakhat ar ka khot
kabalai po men idru yau try bo blay jome daga dono jome baro badaka mensiam jome baro badaka jingmut jome baro badaka bor jome baro kanikan ka hukum ka bakongsan kadai ka hukum ba mangama phi in id yo blay tang ban su id kum to tang ban id kat bau briu la ban id ya ka briu ka bau id lani ki khon ki bau id lani ki perlok ki bau id nrei mdan su kai ka ba eru ka ban dang bo ban bo tengkai ka man ong no ya kata ka jing id hang ni lo ong ba kata ka jing id jungi yu blay kalong da ka bor baro ka ba dan ka bormet ka jungi da ka mensim jungi baro da ka dono jungi baro ba da ka jingmut jungi baro Marcos record ya ka jingong try Jesu ka ba mat mdan syo ka no ru ka badang sa ublay udawa yang abat ya phi lengba ka ni ka hukum ka buong try Jesu ka ba kong santam bangin iet yu hadu kata de kami ka jingkli ngin se jubab hi daladi hadu katno manganga iet yu blay kayrap sibun bangan keli ladi ngan syong ban perkhat ban kertiang dien ila ka jong ka jingim hatu ka jingim junga ka bangalayat linti baro sikata ka dainam ka jingim ka bapau banga iet si sayu blay kumbau kami linti yanga bat kumbangalong menta ngan clear di mentah-mentahi katno nga iet yo blay hatu kapoimo sipawa ne siteng ne laipawa ne pura jong kata ka bau kami lenti yang aban iet yo teto parmangin nginom ya klat ya kani ba kani kami naga jingkali ka jong we usamla ubatip bahaya ki hukum baro den rei ukwa man keli utrai Jesu kum ka jingkan tip kum ka quiz manong no uang ka ka hukum ka bakong santam ti mano ki batip ya ki sipo hukum kinamyo jubab nang ta ki siyo nuksa kandiat na ka hukum ka baar na marba ka penkut da ka baong ule isnay ya kita baro ki ba le ya ka hukum ka jong u kiba sumar ke hukum jung ubat kiba iet je u dan rei dan kamban puli benia ya ka ktenu blay ban lap ya ka ne ko hukum ka bakongsan bat kum tau try Jesu ula jubab yu ni ruspa yu ni samla bruspa dikane ka jing kentu ka jung blay ka long serious namar bau try Jesu ong ka de ko hukum ka bakongsan tam bat ngin hap sim khiai kata tu apostle Paul hakani ka sithi sikinong Rome kani ka dekat pra arpu pra ong ya kita kiba iet yo blay utau se kata kita kiba la simkhia bahabaki kila yo diang ya ka jing iet jong blay bad hakata ka jing iet jong blay kila mat ya ka jing im ka batmai kila mat ya ka bor ka ikhtiar ka bo blay la ai ki ban long ki khon ki jong u kita wa apostle Paul wong kiba iet yo blay tiban hakani ka ba iet yo blay ladangi pet katukan ni kai ka ba mi na ka jing iet yo blay kumangana umne haka sipo hukum Exodus arphon riu ngi i hang tu bo blay ong bat ubale isnay ki hajar ki ba iet yanga bat ki ba sumaru ya ki hukum ki jonga ngimat ya ka jing le isnay ka jong blay haba ka dono jungi kedon kejing iet kabisi sayu ti haba ublay ula isna yangi haba kejing kendo jungi hakejing klot jungi ki babon hakejing duna jungi hakejing bamla jungi bat teng ngi feel hakata kejing pendap jungi ka mon jung ublay haba ngi feel ni don kam ya kejing isna ka jung ublay ban namar bangi la ban iet ju ublay ko mo khmilenti ngi mat ya kani kejing la isna ka jung kumanong no ublay uong to he feel menta kam lele ngala isna ye pi dan nangi sikhamat mat persyang biang khanang ba pinyo ban pendap ya kamon ka jonga kalong ko ublay uong kumta
Ni syampat haka siti si kenong koren ke baningkong. Kalenong ke baar ke dekot ke bakhandai. Bau Apostle Paul uong ba kita ki breu ki ba it yo blay ki yo ki ba ki weipat ki myo. Nreikat kumbala tho ki ru baka khmat kam simla yo I bat ka skor kam simla yo sngo bat kim simla mi ru ka dono du breu ilong kita ki ya ki bau blay ula bo lupa ya kita ki ba it yo. Kapamat bahabang it yo blay kala don lupa ru nalandat bau blay ula pen kre ya ki ki ba mla bani I da ka khmat breu. Kiba koridor hadu kata-kata, kiba ong ne msim la yo sngo da ka skor, lani msim I da ki khmat, bat kam sim la wan ru haka jingmut jong ki briu. Baru Apostle Paul ubatai haswa jong kani bagi nong sencar jong ka perthai. Kiba khrang patri jong ka perthai. Kim sim la yo kim sim la yo kani ka jingpan khre ka jong blai. Namar kata kila sa'nat phna yo khonu jong blai. Lada kila kinam din jindala sa'nat phna. Te kawaipat kabangi mat habangi it yo blai kadai kajing kajing kadai kata kajing penla kajong blai yangi banle ya kata kabangi mla naladi da kabor la jong. Ngia kendo ya kata kajing imjungi kabaman kasngi kijing dawa yangi kijing kit kle ki babon lahayeng na jingtrai ne ka balang hakano kano ke jeli ke jingkit kle jungi ni teng ni sngo bo mla shu ni ra kti ban yong la poi siba mla le isu pedeng ka bokum kata kapor kawan ka bor thmai kawan ke jing penla ka bathmai ka bangim sutho kawan na kadai kane kan kata ka ba ngitip kum ke jing ke jong blai hoi kaya pher na ka weipat ka kenten jing ka kenten ka bathawi ka jing pen ka jong blai u blai la ka jing pen ka jong u hangi but kenthop makata ka jing jong u ya ka jing pen u ru pat sengani ka jing ka jong u ka jing pen la ka jong u yangi hapdeng ki jing dawa yangi ki bangim la daladi sakawai pat ka jing kerkhu kabangi yo habangi it yo blai kadai ke jingsuk u Jacob hakasiti ka jong u kanong baningkong ka khot bakhadar wong suk uta u breu u bayesha hagi jingtenjo na bahabalatenjo u unyo diang ya kata kapan sengat ka jingem ya ka bau trai ula kular kita ki ba it yo te kani kadai ke jingsuk kabangi yo bangila ru banyesha namar bangi it yo blai tat hadu bangin dayo diang ru ia kata kabala kular hakal lawe kapan sengat kaba kano ke jingpen kre ke jong blai habangi ju kumjoru hakawai pat ke dekhon Jacob ke lenong ka baar ke dekhon ke basan wong to da sngopi ko paramanget ba jonga hatu ublai umjula jet ya kita ki baduk jong kani ke perthai banlong ki bariuspa ha ke jinget bat kinong yo pateng ya kata ka hima ya ka baula kular ha kita ke ba ju kata ka dai sakawai pat ka bau ap yangi salandat ka jing kular ublai bangin long kinong yo pateng ya kata ka hima ka ba ula penkre na ka banta jongi kata ka syong ka kendon jong kata ka dai haduk kan no nga ju ublai bat kani ka jing la ban ju blai ka jing thmu ka ba shisha ka jing angnot ka ba shisha ka balong sincere langi la ban tlot ha ka jing long briu kani ka penyo hangi ye kini ki jing kular laki long na ka benta kani ka jing menta lani ha ka lawe bat sa ka wei pat ka jing kular ka ba Apostle Paul ujer ha kani ka dekhon ka dei ka tu ka ba ong ba ki baro kia trailam ban penbha ye kita ki ba it yo blai ketu pra arbu pra jong ke city jinong room ki baro kia trailam ban penbha ye kita ki ba it yo blai te ki kita ki baro namar ba haba ong ki baro kasngo bakalong ki ba kelum sisa
Tiki kita ladang in superkan kandiat alor kanika kentin. Ki kita ki trailam. Hoi kata kejingmut ya trailam ni sungtu ketien pareng ni ong cooperate mo. Lane ki trai ki senyang ki benrap kawai kita ki jingja ki jingim jungi. Tiki dai kita ki bajia ha ki jingat lenti jungi kanika jingim. Kalam da jet show kano ki jingja. Don ki por ngi ong kanite le se ka de ka jia na marba le se ka de na ka wipat ka daw la da ka khamtam de ka jia ka ka bangim sultanat ka jia ka basusi ka jia ka jingdo ka jia ka jingman saw ka jia ka jingyam ka jia ka jingdo kam ka jia ki wei ki jingjia ki bangim sultanat ni sosi ba ki jia kum kita ka jingim jungi nrei hang ne la kan thop lang ye ki taru Dohoi, abang ni perkat pan siapa sikit bang ni sungto ni sungtenat ni semua berkilong ki babha kalau bandai bekerja ke jing sup ke jing kemen ke jing yo iki bathamai ke jing yo ke kam ke jam ke bangi lawat beros kata ke jing yo ke jing puli ke bangi ngila angnot ngila terang beros kata ke jing yo ke jing job hakano kono ke jing le jong ke jing em jongi lah school college ke jing puli na university ne kalau menlong ki jingle ha ka jing em jungi ki ba ni ham manile persya ya ka jinglong talot le jong hi ka jinglong do jungi bangi yo ya ka jingjob kata ka dei ka bangi mat ka bas ngotenat ni mat ya ki jingjob ha ki jingle bat ki bor jong ka perthai ha ba ki lawan ban len shop yangi na saudong ki wan ya ka ban penram yangi ki wan ban dumok yangi lani ki wan ban keno yangi lani ban mudu yangi deki ki balam ler nrei imat bapleng ila ban yai lemba jong kita kata ngi smo kalong ka babha tikini kidai ki bala ban jangi bat kirap kumno yangi kumno hakor nogor kom ba ki trailam bahkan long ka babha na mentajongi kalong ka ba ban sutho lada ka dei khamtam kita ki jingja ki bangim smutunat lani ki bawanra ya ki jingdo jingkermen ya ki jing smusi hangi kawai kalong ka jingarap jungki lada ngi syukran ka ba mi na kini laki long ki babhane ki basmusi laki long ki bangi smutunat na ngim smutunat laki long ki ba teng ni dom ngim kwa setia bani i ki ha ki jingim jungi ne kila banlong ki bangi i bani i ki jingim jungi ka baningkong kalong bakini ki jingjia laki long ki bakumno ki rap ba ka jimut jimperkhat jungi ka dono jungi ka mensim jungi kanam i ya gani ka perthai don sibon ki ha gani ka jingim jungi ki ba kringengi na gani ka perthai ba bakila kringengi ka sedang banmi ka jing sautanat iki ba ka sedang banmi wat ka jing i iki ndrei ka bangitip ladangi yit ha ka bajilio tam ka dono jungi bakim dei satya ki bau bleus ngomba Ketian pareng ka kentian ka baki penenkam kalong ka bakhlan ba ki affections jong ka jingim jong ni ki bawan na kani ka perthai ka ba arpan kilong ka jing hikai ngi namar ngi kum ki breu ngi mla ban suyo jing kai ban sulong janai no tang hapo sikhlip man ni tang khandiat por haba ki wan ja ki jing tenju ki wan ra ye ki jing hikai ki jing im jungi ngang su tho ilade ba ki por ki ba wan ra ki wan ki ni ki jing ja ki jing tenju ha ki jing im la jong la im la san ha ki long yeng long sam ka ba ki kimi ki pa ki jonga ime pa ban ngi sipara ki long ki batip ban penbiang ban hikai ban yelam ingi bangin it yu blai ngin tip ya ka ktien jong blai ngila yo na dong shadong ka babhatam tin rei ha ka jinglong jungi pan ha ka jinglong khna bat ngin la poi shi ka jinglong samla ngimpat sungtho sisa ban im ya kata ka jing im ka bau khat ingi ban im bat kumta ublai ha ka jingi bet jung u panja ya kita ki jingja ki ba ha kata ka por kilong sisa ki bomla ban pediang ngadang arhu islam ipara khadu jungai dang
khatwei snam da ka jingpang sitom ka bala aslam ka jong ipa ublei ula simno I den rei no lor kata ka jing khlat no jong ipa imei patru ila yo ya kata ka jing sitom ka ba penlong krau I hadu ba sipo snam jong ka jing im jong I hadu shwa bin khlat ka dei bet hajing thia khalmla shu ban khi ban ksai daladi banyat banyang te habanang ya don ka jing puli dang ya ksai dang ya angnot dang ya thrang banyo ban pendap si buan ke ka jing im wan gembak kita ki jing ja dumlut kasun beneng kemanong no lakalong yanga ne ki para ki jonga ten rei handa habu blei penjai kita ki ke uibet man bangingin sya ngin ya kendo kita ki jing ja kala penlong yangi bangin wan sejan jong u ngila jingai na u ha ke jinglong brio ke jongi kala penlong yangi bangin ken mau biang u mangai ladi ngadang don ha ki jing puli ngala yat perthai ngala imbak kani ka perthai ngam ken mau shu hiru banduai ngas ken mau tang jing seng namar ba imat bala mlien na pois ngi blei te khlam yo le jiseng mlong tin rei banduai ka por bamja lani wat shwa ban thia ni por bakhi aha takabomut ba ngala jingai sisya no blei ngala sakma kum sakma khun sarong auria rei ka jing isnai ka jong lengba ki syakri ki jong u ki bangayo sngo namar balik jiseng ban ngai I ka dor jong ka jiseng dei hangta menta na la yat kisnam banamar bangalit jiseng kata ka jing mlien kam sya nga banganum le jiseng wat la dang ala don se jingai no blei dei hakabukum kata ru bau blei yo ban khot pat nga bangan phai no shu ka jingkran jong wi syakri jong blei wi pastor mensuang rang don ha Bombay mensuat ki ong ka Bombay mentaki ong ka Mumbai kalak ta nga ban ngam suk shu bat kumjuru ha ka jing thiet rengkhat ya ka wi ka kot ka banga puli kabaya dei bat kani ka jing iet ka jong blei kumta ha ka wi ka miet ngai I ala de ka munong pop ubala danga dei ban yap no ha ka tu ka janmin ngala dei bet ban le sedujong den rei ka wan kani ka sur ka bakhot yinga utrai jisu ong tu wan me ubala khia ka jingket ka pop sirenjan ka bang mekit hame ong tu wan me da ka kerteng khot yinga ngan penjam me to ai no e ka to ka jingket ka jong me hanga ngan penjam me bat kumta bat yam degi umat ki bala jau ngam tipsyu kumno ngala yam ka to kamiet ka ba marwei ngalo ngatrai jisu to simno e kani ka jingkit ka jonga ngala le persya me ublai jonga ya ka beneng bat ya ka khandau ngala ya persya ya ka hukum ka jongme bat gumta hadien bangala phlai ki pop ki jonga ublai pun kendo ki pop ki jonga nadu badang khna hadu kata ka khlipman kata ka dei ka jing iet ka jong blei bai kita ki bau iet upun kendo shwaning kong ki pop ki jongi sya yangi bangin sngo bangin shule lakom ka biang nriu kren sipang ka wei pa ka pop ka wei ka jing iet lat ka banganga ya lat persyayu khnang ba nganyo kalat pat ban kala ka bumut namar ladang nga snuhun sipang ka jing im ka pop kumnungan la ban kala ka bumut bad banong try to map yanga but ban pediang ye kani ka jing pen em ka jong u ka bau lakular bekat ubawan ha u un ai ye ka jing ja than ka bumut ye ka jing ja than bala pelat na ka jing penrem ka basa halor jonga namar ka pom ban mat ye ka jing ja than bala penkesan yanga na kata ka jing penrem kabangalong namar kapop bat kumta na do kata kasngi ngatip bau bleu la iet nya ngadu kata bat kapmi kani kajing kata kajing kersoi ro po kadonot deu blei he bo penjai kata ba kadan pat kajing iet markeliang yau tau bala iet nya nga kasedang ban kersoi kata den rei msim dai pat kajing la banyat lenti ka bajanai dan ki por bala kelon
bala bala mong, ula klepat, baru wong yang jod, yat biang. Abang ngala kelab yang, ngala pai cu, ngala pan ma namar kita, kijing kelon kijonga, ula klepat, bat wong yat biang. Ngala maap yami, bat tu menom le pop show, kumbau ong, ya kebriu kebala kem hakapop. Tikata kadai kebau try, ukwa yang IP. Baleng ba kini ke jingjia ke jingim jungi. Laki long ke babha ne ke basniu. Bangi nginyo ya ke jinghi kai. Ba nginyo banyat badu. Banginyo ban kela ke bomot ningkong. Badadin kata nginyo ban syakri u. But tang kata habangila nget hu try jisu ngila but yu kapenduk bat se ka wei kabalong ke mau jentot ke bakrau. Bat kata kadai ke jing sungla. Hala ke jong ke bor ban pet banyat ya kini ke jingim. Ban penyat ya la ke jong ke jingim da ke bor la jong. Namar kata kadai ke baklan maha ha ke jinglong tenrai ke jinglong pop ke jongi ki briu. Ke boong apostol Paul briu barim lani ke do. Kata ke klannya do kata bawat habangila mat ngila priang ya ke jing penem ke jong try jisu. Bun pat kipor imat ya kene ke jing pensoi bangin syania hala ke jong ke jing i ngin syania hala ke jong ke bor de da ke jing i ke jong i ublei wi hikai ngi bangi dan kam bani i da ke bangi syania ke jing lam ke jong mensim bakhui ula ai khnang hanga pi ya ke jing lam kejong mensim udan apa jengi ke balanget akani ke juk ke lenong ke beprash ti jenong rum apostol Paul ukren kamjrong cepang kejing trei mensim kejing jengi ke banget bad ka ni kita kalong ubatai baladangi ngimdai kejong kris kamut mensim dan apa jengi nrei lada mensim ujong blai udan apa jengi mensim ujong kris wong ru kata kamut bangi dai ki jong dela danganga kam nadang ngingi kam bangi long ki jong jisu kathau ru ba mense makhoi udana po jongi ban yelam ngi ban hikai ngi ban ai hengi ru ya kabor tikani kawan kasdang na ka jingla jongi na ka jing thmu ka jing kut jing mat jongi ban i yo blai ban hadien kani kasapenmi pan yo so jong mensim ha ka jingim ka jongi ngitip bah ngi puli ya ki so jong mensim ha ka siti sinong Galatia kalnong ka pesan ka khot arfuar ki don khandai tali bar ka ka bami nang ta hoi apostol Paul nyoi kini khandai tali ka jing keman ka jing suk bar ki wei dan rei ka wei ka bang yi kamaman kasngi bahwa mensim utrai po jongi kawai kabami kadai kamensim kabapendam ya ladi hapo jong blai kam dan shu kato kajinglong kaba erang hapo jongi kasdang banmi kajing pendam ya ladi hapo jong blai kabaman kasngi nado kasur kabangi panun kam habangi kranyo blai apostol Paul Ukran ni kani kabenta ki bubun ki jaka nang ta kawan ra ru ya ka jinglong ka basngurit ka pendu no ya ka jing sarong ka pendu no ya ka ta ka jing snumeng ya ka jing snula ka banaladi ka bayaiwan man kasngi banyo ban bat biang ya ka jingim jungi ndrei yo ya ka ta ka jing penlien lani ka jinglong ka bala nang mlien ha ka jing sngurit bat kani kamdei ka bawan da ka basuk la kalong yanga ne yeno ru banlong ki basngurit ka wan lengba kani ka jingla jungi ban ya sngap ya ka jing hikayu mensim khoi bat ban it yo blai lentar ka wan ra ru hangi ya ka jing yesha ka wan ra yangi ru ya ka jinglong ka ba kham sngulam mi ki parabriu ha ka jinge dei ki parabriu ka ba khamla man sung tho ya ki jing jong ki wei kita baro ki wan na
kani kajing yakando jungi ya ki jing ha ka jing em ne ki ki babha ki ba kajing thau jungki kalong bangi nginyo yakani kajing bha kajong blai hangi wa apostle Paul wong ha ka tu khot bar phufra wong ki ya trailam ya ka ban penbha ya kita ki ba it yo blai kamut ka thau sekata kajing penbha kajing tray ka proses kajong blai ha ka jingem jongi ba habangi it yo habangi kongo yo tersitar lanang penbha ingi te kalong nakata ka daw bangila ban sotho nang ni bakano ka bajaya nga hagane ka jingem ka day namar ka jana ka benta ka jing bha ka jonga ublay ula ban ay bangan mat ya ka ba kumno ru ka jingja debat sakaway pat ka bangi I hagane ka dukhan badru ka bangi puli ha ka dukhan ka ba laipho ya ka kani ka kantien jingkhot habo apostle Paul wong ki trailam ya ka ban penbha ya kita ke beit you blai ya kita ken ki balakhot ka bokum ka jing thumu jung u wong ru kani ka kantien ki balakhon hangni khandiat por ngi ne penlut sipang kani ka kantien ki balakhot hoi ngila sotho ki jiana ka benta jongi bangi it yo blai ki jiana ka benta ka jing bha jongi kim jiana ka benta ka jing sneu jongi ki jia haki bakum kino kita ki jing jia hoi ki it yo blai ndre ki jiana marba blai ula dep khot yingi nado bangi impat tip nado kata ka bamjikot ka jong u ula khot yingi te ni pule ki bon ki benta na ka tin ka jong blai chepang ka ni ka jing khot ka jong blai ka ni ka jing khot ka jong blai ngi shem gospel Matthias arfo khan riu lani arfuar khat sau bo tra jisu ong na ba kilong sibon ki bala khot kamot ma dan pot badu blai sibon te hadu kanu kata ka jing bon kamot mdan pot ublay ukhat kat bauman yaki brio mdai tang bau khat kerpang yanga bat yapi nrei baro ki para mensim ki ba mla ban yo sngo yak tin jung blai hangni po yeng mani nrei ublay kwa yakiru bakin yo ek jingkhat bakumta ngidon kam ban yo yakani ka mensim ru ban pendap yakajing pha ka jung blai yaki banget bagi nyethu siki weipat khnang ba kani ka jingkhot ka jung blai kanang priang siki jet benriu boro jung ka pathai ngi kan mau yakani ka sngi ublai ka bakerpang ka ba kum ka sinot ka lajit ka ba yedei pat ka kam mission tela khot ika ka mission Sunday namar ba ka sinot ka lajit yakani kum ka jingkan mau yaki kam yarap ki jung ka sinot hoi bat ki bor ki bahapo jung ka sinot baro ki bor balang ki bahapo jung ka sinot ka kenthup lang nado ka jing tre mission jung ki balang ki district ki presbytery bat kamjuru hadu ka sinot bat kani kadai ka ba don kamba namar bangi ibu tra jisu ong sibon lakhon igwe jakaru ong panyalap yakani ka yakani ka ktien jong ka hima yakani ka gospel jong ka hima hakijat benriu baro ban hukum ro ki senran bat ingilang hadu kani ka sngi bangin lai siki benriu baro ban yatho sipang jong u bat sipang kani ka jing pen mai ka bakrau ka jong u de sibenta na ka jing yo jongi ya ka jing khot ka jong blai kadai kataru ka jing khot jong blai ngi pan menta bangin long iban yatho yakani ka jingmat ka jongi siki weiru te hoi hagani ka jo ka jingkhot bon ki weiru ki jingkhot takamot laban ong ki tanat lane ki snat jong kani ka jingkhot kelumba ka jong blai ka jingkhot chuai ki briu ka batan rai tam ka jingkhot bakin wan chau bakin kala ka mumut
bakin pediang i gajing it ke jong. Dan rei hapo kani gajing khon ki bun ru ki wei ki jing khon. Te don gajing so bakla nga set kan mau ting yala diru nga perkhat ba ong gajing khot ublei te o kamut gajing khot banlong temen basan banlong romba balang o gajing khot banlong kumta banlong sekri ublei banlong sekretari banlong chairman jong ganu ke komiti lani banlong presiden kita ang kilong baro tang sibenta na gani ka jingkhot tanrai ka bayar ba ka basdang na ka jingkhot bangingin wan shwa shaw jisu di hoi kani ka jingkhot ni syam ya ki jing tho jong apostle paul ki babun haga siti jinong room kalanong ka baningkong ka dekhot ka basan du nri wong ya ubangi lai pediang ya ka jing ai bat ka kam apostol khnang ya ka jing kongu ka jinget pedeng ki kenja benrio baro na ka benta ka kerteng ka jung apostol paul wong mamau kum apostol bat ki wei patru ni pediang ya kata ka jing khot banyo ban pendap ya kata ka jing khot ya ki jat benrio jong ka perthai ya ka kerteng bakin tip ya ka kerteng jisu wong hapedeng kita mapiru pilalong pilong ki bala khot ki jong jisu Christ kani ka pan kan mau yang ai pi bangi ngi dei ki ai kita ki bala khot bada bala khot yangi la jiet ru yangi to ka dekhot ka babut ko ngi kata ngin sepois kata ka dekhot ka babut nang ta wong dekhot banyo hakita barok ki ba harum ki ba iet ki jong blai bala khot ban long ki ru khui tegani ka jing khot ka dei sata ban ma banyo ma bi ki pom banyo long ki ru khui ki jong blai bat ngi i kani ka benta bangi pulina ka siti nong rom nong bopra ka dekhot ka baruf khandai kalong bau blai khot yangi bangin long sidur bat khonu jong u Jesus Christ ka wei na ki jing thamu ki ba konstantam lse ka jong ka jing khot ka jong blai bau khot ingi hoi ban pen emingi ni ki pop jungi bangin long ki khon ki jong blai nrei habanga puli ka tin jong blai nga syam mi gani ka dekhot ka bar khandai ka baong namari ki bau la itho lupa ula thmulu paru ban long ki basidor ken bat ka dur ka jong khon jong u bau nyo long u bala khaning kong hapdeng ki bon ki para tegani ki jing khot ka jong blai ka thau se ka jing pendap ka bapura jong ka ba mangi baro ki bala khot inyo ban long sidur baru khon jong u Jesus Christ kamut bangin yesrem yo try jisu hakiliang baro barkani ka jing yesrem yo try jisu hakiliang baro kadairu kata kabala ong hakani ka khot kabala ifo ba upendan buram yaki kamut un ai kata ka buram ka jong blai hangi ka buram ka ba hado bangila ban yesrem yo khon jong blai tegani kadang tre kadang don ka jing yai tre ka kti ka jong blai lemau men se mkhot ka jingim jongi bangila ban poi sia kata ka kerdan haka siti sinong korin kenong ka baning kong ka siti ning kong nong baning kong dekat ba arpat wong sia ka balang blai ka bah korin hakita ki bala pen kentang hau Jesus Christ lani hau Christ Jisu ya ki bala khon ban long ki ru khoi lambat kita baro ki ba khot karpat ya ka kertang Jesus Christ bo try jongi haki jaka baro ujong kiru bat ujongi de tikani kadai ka bapau bha bala khot yangi bangin yo ya kata ka jing penen burom bat bangin long kita ki riu khoi kamat kita ki bala pen khoi da ka snam ka jong try Jisu ki ba bit benrung sia kata ka hima ka jong blai hakabam dan sho ka no ka bit tingin ka no ka bam hok ka no ka pop kano ka jing ijli ka matho kitab jing pen pau nrei ka ba khuit na dong sedong bat ki nong song sunang jung karu nyau yiki ba ki ba khuit na dong sedong kita ki ru khuit bar wong ru ha ka kitab jing pen pau kini kinyele thma bat utau khonlang berat njap no yiki na ba ulong utrai ki trai bat usim ki sim kumjuru kita ki badan lambat u
ya ki bala khot ya ki bala jiet bat ki bayene te kata ka dei ka ba ap yangi ha ka lawe kum ki bala khot ki jong blai bat ka ne ka jing khot ka jong blai ka don ka jing thmu cylinder ni i ka ni ka kantin jing thmu ba ka yai pau ki ni ki khot ka bong ngi pet ha ka to ka khot bar khundai namar ru hey namar ye ki ba ula itho lupa ula thmu lupa ru banlong sidor ken bat ki kadur ka jong u nang ta ha ka to ka khot ka blai foru wong bat ye ki ba ula thmu lupa ye ki ta ula khot ru ka ba mot ka ne ka jing khot ka wan hadien jong ka ta ka jing thmu ka jong blai ka bana bom jikun u blai ula da design ula da thmu ula da man lupa ka donot ka jong u ba un khot yingi daulah khot yingi ba un penkesan yingi la penkesan yingi bun ai baki ek barok kat bajah kan ni ka jingim jungi hasla khando kinjia na ka benta ka jing bha jungi ka jing bha ka ban kut hadu kata ka sngi ha ka ba nginyo ya kata ka jing penan buram ka jong blai un penan buram yingi ha kata ka hima ka jong hoi ngimat ya kan ni ka jing buram ya kan ni ka buram ka bo blai upen kup lor jungi la ngimpat ye ya kata ha ka ba pura ringi so tho ba bala ma bingi kalong sisa ka jingla isnai ka ba khrau jung blai kalong sisa ka buram ka ba khrau bangin yo ya ka jing ma ka jung blai namar ngilong tang ki breu ki bomla naladi ngilong ki nong pop ki barem ki bom dan kano ka hok ru banyo ya kata ka buram Apostle Paul wong kani ka siti ka nong balai wong ni baro ngila le pop ngila do le nei ya ka buram ka jung blai dan rei namar kani ka jing it ba jung u ula khot yingi bar ula khot yingi bagi ni diang sasien pat ya kani ka buram ka jung u bat kata ka pau ha bangin sayo ya ka jing stream dur banong sidur bat u khon jung u Jesus Christ te kalong ka bakodor bamla ban mudur ko para bangin kani ka jing penkhre ka jung blai na ka banta jongi bat kata ka jing thmu kala don lupa hu blai bat kayene kumta bat ngi menta kai ka basa nang ta mangama phi nginya kumno nang ni shikhamat ka bakong san ka bangi i kadai kani ka bangi kren bangi la ban i ka nyu blai ka bola khat yingi ula jiet yingi namar kita ki jing thmu ki bom jikot jung tu ngak ong yela di ning kong bangan iet yu blai kumo khmilanti yanga bangan iet yu badru bangin la bangi barok lang ban bo jingmot ban iet sisa yu blai bangin la ban ong atrai nga iet yemi daka donot ka basisa bad kata kan lam yangi bangin mat bagi ek barok kat ki baja ne jing jungi ki ja bet naga banta ka babha ladak ngimla ban iet yu blai kin sadon ki jingja ki baja ndai naga banta ka babha ndai ki jia hoi koi ka liang la banong ki babha namta ka babha namar ki jia ban senang ban sempat ingi ki jia naga banta ban pen phai pat ingi naga no galenti ka babakla kano ka jing sakma ka jongi na ka jingya lenti bat utrai jisu tiki jia khanang teng la ban ya kendo da ki jing mensau ka men ngangama ti kata ban habang phaidien biang ngai i bakidon ki jing ni kendo ki jonga ka dei bo ublai udan ka jing snang yanga ba khanang ba lamba kata kan long pat banganyo ban penthamai biang ka jing dei ka jonga bat u ka jai yang hilang baru kumta kalau menong ke jing pang kalau menong ke jing do jong ki bahyeng masam kumba ngale tho ipi menang mat hala ka jong ke jingim kalau mandai ka noru nrei kani ka wanra ya ka jing khu yingi ka ba ubleu ong ka ba bhai yingi ti kaipan ka bangi ngila ban le khnang bangi la ban ya ban poi sido kata ka thong ka ba ubleu thmu yingi kalong in sim khia pat ya ka ei ka bo kwa ingi na ka wei ka singi si ka wei pat bangin le bakata kalong ban kongu pat ya ka no ka jing khot kerpang ingi
Ula dep khot ingi ngala mat ye kijing penem ju ki don paru ki kam kerpang nani kijing khot kerpang ki bola ai hangi kat kum ki sap ki phong ki bola penkop ingi kat kum ki kijing ai ki ujung mensem bola ai hangi ki ba puli ngila ban puli ha ka city silong koren ka baning kong nong bakhat ar dan por bangin oi gani den rengan su puli ka wei ka dekhot na ka city silong Ephesus ka nong ka basau ka dekhot ka bakhat wei but ulathong ye ki wei ban long ki apostol but ki wei ki nong thu lupa but ki wei ki nong thu khana but ki wei ki nong sarai but ki nong hikai ya ka ban penjanai ye ki riu khoi ya ka jing trai ka jing sakritin blai ya ka ban tei ya ka met u Christ kata ka dei blai bu blai khot ye phi nga bangin le ka no ka kam hagajinga lenti jungi kum ki banget kum ki Kristan ba lengba kata ka jing thong ka jung u ka jing khot jung u kum bangi puli yang ni hoi yang ni apostle Paul ujer kitu ki ba kham kongsan na kita ki jing khot ki jung blai ka kam apostol ka kam nong thu lupa ka kam nong thu khana ka kam nong sarai ka kam hikai den rei ki dang don sibun paru ki wei bo ujer ka nong ka bakhat ar ka kam pen khia ka kam ka jing ka donot ka basbun ban ai ban yaram ban ai se ka kam blai ka kam ki wei kam ru ki ba ka jing ka kam ban pen ban yaram ki breu ki ba kendo ki jing ban long ki nong pentengan ki nong penslor ki nong ai men sem ki ba mat ki jing tanjo ni ki jing em kita baro ka dei ka jing khot ya nga bat yepi baru apostle Paul nong makhat ar wong sai tungin le minot hakini ki baro telada ilamat sisa bo bleu iet yangi ubha yangi ban ngi kwa ru ban iet sisa yu kan penlong yangi bangin sim ya kata ka jingit kli ka bo ai yangi ka bor kam dei ka jongi khamilenti ka bor kan wan na u te ki para mangit ba iet kum ka jing sakri blai kum mangi tip hagani ka tayo ka baar ka jong banai November ngin sayo ye ka jing jiet ye ki dukhot kom ti balang kataru ka dei ka weipat ka jing khot ka bami na kani ka tanrai jong ki jing khot ban trei ye kani ka kam kum ki rangba balang ki ban ye trei lang bat ki nong sarai te ka ka kamram jonga jong phi kum ki dukhot ka balang kalong bangin duai makini ki sngi kat badang sa chua jong kata kasngi bau blai un ai ya ka balang jungi ya kita ki rangba ki ba dei hi na ka jing jiet ka jing khot ka jung ki ban la sisa ban trei ku mangila puli na ka Ephesus mental nong basau ya ka ban penjanai ya ki ru khoi ya ka jing trei ka jing sakritin blai ya ka ban tei ka mat u Christ kata ka dei blai bau blai kwa yangi bangin don ki rangba balang ngindon ki nong sarai hoi kata kamut bangim kentop ru sigi wei pat ki jat jingkhon bat bangin sim khia ru ye kani ka kam bakum ki ru khot pat hakatu kasngi nginom penmi ye kano ka daw lat stang ki bapalat ye ka bor jungi banginom la ban pois ye kata ka jingi jiet dan rei ka jing kerpat jungi kum ka balang kalong tungin sim khia ye kani bahakatu kasngi nya wanrenti sia kani ka jing jiet ye ki khot kam ti balang to bleun kerkhu ya ye ki baro ki bangila sngo na ka tin ka jung namta ka burom ka jung amen tingin ye penwai no kani jing sakri ka jungi da ka ba inyer wai lang ya ka jing ruai ka ba laispa nrufun riu na ka ba thamai ba laispa nrufu khandai na ka ba khamrim laispa nrufun riu ba laispa nrufu khandai na ka ba khamrim pada dian kan bangirwai kan ke jingwai dan kerpat i pastor bain sobha ban pelat yangi dagi jingkru pat penwai Jisu melai
trong hạt lót kỳ lòng ngas ngas khen hangam lato Jisu pon sengan nem jopan ngausi Sakat no ngan yai kentan Wat kletkan radang sisa Suka yang song kotai Haleluya Ngày người mẹ trai về vực ba chương hợp này, nakam trai chương cái chương sekri cái chương y, bạn trai khu bor cái vấn đề skill, bạn bắt cái chuyện vực khu cái chương này, cái bao sekri chương này phân pau, cái chương này, cái khu trai cái bao cái vấn đề yo, cái này chương slok cái chương, hakmat chương này, cũng cái khu cái chương này, ai bây giờ yung trai bên phim chương Jesus Christ, cái chương bao nó bom chương cốt cái chương ble vực pa. Bisa bercem-cem boleh macam aku. Ia sahaja kadang menyung kebalan. Hari ini kerjakan, belum siap. Hari ini kerja jangi. Mereka yang setelah itu saya. Anda mentah